Hello. Khublei shibun eh ïa baroh ki nongkyrshan jong nga. Bad ïa khamtam eh kiba peit ïa kane ka video. Bad nga kwah ban ong mynta ba nga don kawei ba ngan leh prank ïa uwei u paralok jong nga. Ba ngan phone bad ngan kynnoh ïa u ba u la hack ba u la tuh ma u ïa ka account FB jong nga. Ba nga leh ka game, hynrei nga ai phah lehkai ïa uto u paralok jong nga bad mynta ngan pyrshang ban kynnoh ba ong u la hack ba u la tuh ba mynta nga da plie la jong, lah shuh. Ngan kren da ka kyntien la jong, ka kyntien Maram kumba ong. Namar da nga kren da ka kyntien Khasi, lehse u sa sngewthuh. Hynrei ngan pyrshang ban kren da ka kyntien Maram, kyntien shnong la jong. Ngan pyrshang call. To ngin ïa peit. Hato u ong kumno. Hello, hello. Hello. Oi. Oi. Lia. Nang lei ïa? Nang shong. Nang shong? Ar ïa? Ar ne pynsonar. Ta lep na account nga sa marat. Li kai sa marat account nga? Lei ïa la marat account nga ja, change password la jong. Change password la. Phui tharai lep na. Oh, dei nga na. Nga hack nga sngi re. Ta kai long, ni nga nang shaniah phui sha kren kai re ni sha. Nga nang shaniah phui la man rat nga da plie, ni nga log out mim ta ong man plie rat. Chok re phi. Nga shaniah wat da ju hep ba se nga ai re ne bu nga be ong wat da ju hep se ba ai re la ong nga ai phui la. Kata mynhor kom phui sa mynna lem ti kan da dei re bu nga ai ta da phui de. Dei nga shna hack nga tharai. Shna hack phui. Tane long bu nga man plie rat de ta da ha FB ïa man plie rat du kata. Man plie re. Man re wi ïa phi. Nga man plie rat ta da FB kata. Lu kan ïa rat de ta da FB ba kan ïa ti cha. Ai dai ma thu isa lem no phui shim la phui ni lem no ne phui. Nga ta da thu man long, man ïa re phui da ong lem no na long tat mai kan ne. Oh, shim re nga abu nga la plie man re sa nga jong. Ta amno ar nga man plie rat long lehse phui ai la i bro ni lem no no phui da tu slar la jong. Tu liang la jong abu nga plie nga. La plie nga bu da mut ong phi ai password ba, oh, thai phi la plie phi la kai rat wei nga, pan rat. Tane long lehse phui ai la i paralok na lem no bu man marat de ong bu la plie marat de. Abu nga plie wan dang shipang nga plie bu nga plie la reconnect la lehkai di biwa de long nga mut ong lehkai phui ïa trai. Phi lehkai re nga. Phi lehkai re ne ben shipang. La ndu sngi um tu ba. Phi lehkai shu re nga tu ba phi lehkai phi da ka jong ba. Sngi tu se. Ba phi ong la lehkai tu wei de nga. Phi lehkai tu account la jong ta da um plie shu re. Yo, nga lehkai tu wei ro long ong kata de long lehse. Habung ai ta da phui de long ha dam no no ong start da de la phui alem na. Kai mar paralok ong nga nang shaniah bha phui la phui man leh mynne sha de nga de spa de ho. Sakala kan phui de kan chalak eh de. Sha ne. Habung ong nang shaniah bha phui long ta ong ta da phui wen nga ai be ai ïa re sha ne bu en de bun pian ngang ti nong stone ro pian da long markur. Kai je tu ro ong be shaniah la nga be ai re long. Ïa phui de nga. Nga be shaniah ne nga ai ïa phui. Phui leh ïa re sha. Ta sa li sa man re ta. Ong ma shu thu ba ne long lehse phui da man chim la phui long ïa re ta account nga pla re ta da ta. Te long da phui chim sha phui de long sa chu le man no long tat chu ok ba ne tat mai kan ne bu nga da plie man plie man ne. Ta bu ai ta da phui de sa. Nga ai ta da phui de sa ha nor kom ta. Ta abu ai ta da phui long lehse en paralok jong phui phui ai la i lehse phui leh sha la re. Ta jong. Nga plie la jor hom long kan ïa paralok no. Ki long ta bakla bakla nga sa lap beit la wei por de. Long nga shaniah ta da phui la phui sa ban leh kum kai nai sa nga sbang re ho. Ha? Ta kren ni phui snan nga na kren sha la phui kren da kren bha ne da kren bha namar bu. kum chim re da. Ta da chim re poi sa chim biang ta. Sa kan na chim bia. Phi na sa chim bia na. Ta te sa kan ong kan na bung ai ta da poi na ong kai ai password ai re ngwa en tu u ai ro pian nga ta bang ai re bu ngai ta da poi wen bu nga chani poi ne bu ong jai da ta leader gil man ne. Nga bu la play nga long re sa. Nga la kai ra nga wa. Ta te long. La ka dos kan nga du sui sui ya du cha. Du chum ti yo te la ka shure. Ta te. Ta te re poi ngwa ong kan ïa rat cha. Tang tang snu ba kono. Nga dang lehkai nin ne mar long aw ong mar long aw mynta la nga long aw mynta la man rat or mar rat. Ong ha Facebook ro. Namar Facebook nga la play lypa bad iwei account ne ta nga mar play Facebook ro man rat. An. Man man rat ya. Man rat eh. Nga kum leh no re sa. Te long la te bit poi bin long lep no chu. Ama chu ai pisa na chu poi ne sa leh poi ire. Ai khon sana jar ai piang la ai sa leh poi. Sa jar leh re ya ta kau. Ta long pran phui tu phui tu te long chu ai ta sana jar sa pla ri. Awan pe nya ta ratu nya wan. Khap o da bakla re lam step phui ba kendu ben yar nga namar nga kwah kan ne le se ong da tu phui lem no nga kan ba. Chim re nga. Ai nga na kren jong cha long ma ong ba o ïa thuak. Kren cha bu kum chim re sa. Ta kan long ma chu thuak ne. Chim nga nga ong chim nga nga la. Ïa thu ben chi da ong chim re sa. Ma chu thuak ne. Bala kum chim re cha promise cha. Promise. Sa sanjur no khmat ba hajrong ro biang bai. Ba hum chim re sa. Dang chim na ba bung ai ta da poi de password chang si de bu sa chim pian na bung ai password ta da poi ba da gun bo se bu tu ju le gim re pian pian hana men la manai pian ar bu gim ba hor de ong. Nga ai sam ai ia re. Ba password akan maran sa tu bum tho nga ong akan maran kan password no cha. Akan password te. Macam situ dia ong phi te ba. Ong si ong thai. Ta long phui ma thu sa kata nga kwah kloi ba ong lem no phui si mar sa sa sa. Si sa. Long da ji bulap nga e phui nga sa lem no ta. Oh, sa sa ya kynduh markhmat. Te sa lem no da kynduh markhmat de ngan lam cha group bit. Chok bit. Sa sngap hi na phi leh no buat da dei nga de. Oh, to ta. Ta dang leh ïa kata. Ha? Dang leh ïa. Dang chong ne dang ading ne. Ai nga chu leh prank kai he leh video kai poi. Ani li re ong. Nga chu leh. Nga chu thura le kum kren sai de. Nga chu leh prank kai he nga chu leh video kai he. Nga chu thura kum kren sai ong. Ta bru chu kren kai chen. Chu kren kai chen. Nga chu thu no bu ong se sa ka ang phui ta diang ah. Chu ta leh kai he. Long leh se bung ai. Long sa ong ngam ta leh se phui sa sngew ka ang ra sam ka ang siteng mit ta diang ne. Parang ba sam ka ang re leh ra re. Hai ta nga chu ta leh kai he. Nga chu leh video kai. Ai sa sar ta diang ha nga la upload ha YouTube ha. Ya sa sar nga la upload ha YouTube ha. Ta sa page ha sa page bit. Tang ka dei khublei shibun. Sngewbha sa ïa comment, sa ïa like, bad sa ïa subscribe. Tang ka dei khublei shibun.